Uba ai bor lang kharbudan ulapan pau ya kejing song diau halor kejing sha penjot penpra dusman ke jakatre kejong u hakibre bomla bantim keba utmu ban snai ke ying keba ulas dang dang shen kabadan ha lum so shur yodo lingkerdem ulapan sngo baya kene kejing tre lade ban yo ru ya ke sernot lingba ke snong kebala don ya ke nokol jong sim Hendai kai ke daw ka bla pelong ya ke nampun pra dusman banle ya ke nikakam ki jingdon jing em ha ke te ke jaka ki kentup ya ki narot penyang paya ki bla sha od dusman ki dobilat kemba khar arburni ke bla the dusman hamadan bala senran lang yu ba ai bor ha ke ni kesingi de ki katto kat ningot ki rang ba anak snong ba kentup ru yu assistant secretary ke snong uba riban sing umsong bat kiwe habayo banyak kendo bad usadar gesnong uba jubab len pingrop lapan sngo bakum unong senchar snong hi uba pet ya ka bha kamyat ukwa ya ka shongsuk shongsngan ha gesnong bad ha ka than hi barok kawei bad ukrpat ya ki bale ya ka negakam ba lada don kano ka daw dei ban wan shakmat ban ya keren hendai ban chule dusman ha bam yu kamlong ka bala ban pedeng habai de bakane ke jingja na kaleng ba aibor ulabu ru da ke jing ujor ha thanat ban tep ye ke ti ba ukmi linti banang nei skmat kam de shu banja haba usdang ban peteng ya ka kam de ka jingkhot ka chonga khalong bai ba long kibreu kin yo igen ya kini ki jing penjulor ha kan ka jing ngalap orang ka jing tei ka ba ngila sedang ban snai ya kan ka hiang ni ndai ka ba longo kalong ba ki don kibreu ki ba wan dusman te ki la ot ya kini kinarot ki bangila le ya foundation ki la to ya ki sentek nang ni te kum ka simen hang tu ka badan khat ar bernir ki la ya prat ki la ya thelut madan ka ba sunglo kalong ki ka ka daw kon ka ba kilap tisha la kilap ka daw kin karen ya karena hok andai ki wan le dusman kumne ki le ha kapor men mit te kala long bet hi direct ka jing dusman ka tai ka manga ko banai pi tani ka jaga hi nadu mensua par ha kapor ka ba ka NCT kampat trekam ni ti ya dewyong nang ne ba ka dei ba ka ai ka snong lang kadam kalau action kadam tinggi yati dewyong kitu ki kidan kitu ki rat hol tu kumba piui te hadian bakala khang no ka NCT tinggi baro ki try krem ki badon kini ki bla ai banta ka snong nak snong lang kadam jumi tinggi la pandon kam no ban snayeng kini ki ini jaka te man swam chu don e re ka basong si ka long banta ka long kumni so ka wei ru ka long kumni pi ni le be tikat kum ka e ka ba usim ula ai ngi ya ka nokol rang namar ngi hab ha ka rai mauli ha ka chingpet chung ubasan nong rai mauli ka de ka chaka chung usim te kat kum ka nokol ka chung usim ngi le kum ta ngi burom mi ru ya ka chaka chung usim namar ba kumban suong lo ngi gilang kerdam le ngim don chaka ngi don ka chaka ka de ka ba usim bangin song snong ngin bukai snong te hendrai hapdeng kata ka chaka kaba usim ul ai ngi kidon pat kinong dusmon tinges ngulungo ban ngakhot kin chakmat ya kin kinong dusmon bakin wan ka dawa pilap ngini penbet mo ten re kat kum basai kadar te ngila yo kikot kisla ke babiang na usim te de halor kata kan ba u sodar snong jungi ro u ai ngi kinong snong bangin pendon kam kani ka de ka nokol ka bangi yo ha u haka arterik ne ba pra arta kan riu te hadien ba ka usim ula ai ngi kan kol lembat ka dorbar hima ka chu te nakalyang pat kemen suong no kan dia nakalyang chung ki right nong blai imat kim so tanat ikani te kila file kan chu usim kila tho kila complain usim ba kim so hun ya katu kan kol ka usim ai te hadien pat usim ula cuba biang lang ba kan ka city dated kan retorik u Desember acara pusau kani kalong latest tu usim open pa hui ya ka jing tho chung ngam idon jubab da kum wei pat handrai ban ong ba de tang uput ubala ai ha ka hukum dated
artrik nai ba pra arjar kat henreu u biang hapren kasnong langkerdem bat karai nong blai te ni kat kum kan ni ka ba ai usim walong utrai jaka mo apo ka pet jong u basan jong karai nole tengi burom ke ya ketugasan pometar ka jong usim ka ba usim na surok langkawet sejrong ubat hi usim ya katurungi burom henrai kan ni sini kalau long palat ya kasan pometar tengah songlongo kan ba palat ya kataro kidon pat kibre ke padang wan bandusmon kumne tapi nya hak to higas ngi ka ni ka cingca ka ka khat artarik mentau benai te khalai tarik ngala lek ban ujur no syapo police station penuslah kaling itelat pulit kilawan lek ya ka inspection te kila sim case ya ka kila ya ka complainant sheet te ngisu up ta su ya ka por jong ka ki bor ka an ken bakin lek ka ban kam ban ong shimet ti kam don henrei ngamla ban len no kadon ka cingya bom song suk hapdeng para rai ni langkardem na karai maule bat ki ngala ban ong kini ki marchan snong walang khat na karai nong blai kane ngala pentip sa snong lu te nakaling ka snong kila alum hiya ka komiti ka ban trabang wasai te kani ka chaka kadai ka daga jingtip tong ka snong kida ada ka NOC kila aya kata ka jingpen scam ya ka jinglom try bat ba nakaling tong ka snong kila haka NOC kila ada penpau hiru ba ngala ban pendon kami ka kat kum ka jing ngobet changa like no ya kino kinca ngala ban ong bakilong kam be ai mo kum kita ti ka snong kam ai jing bet re handai nak banta bangan sna yeng la senga sna kenca homestay la ne kini kita ka snong ka aya ka jing bet kala ada ai lupa kan ya ta pangkawai hi ka banga kwa ban ong ba nakaling chongki para marjan snong eiru long kumta kan haba pidan kano ka jing bom sutanat wan kan cakmat begini kan begini penbet mo harangkat kibor jong ka ai ban chule pat kumne te kalong kam dusmon kalong kam khaupot kan de kadai katai ka jing kan tu ya ki nakaling chongki kita ki ba le ki ne ka kam namata ki wi ru den ne cakmat kan to nga kum u astan stri jong ka snong lang kardem te nga ni yo i ka ne ka jing ja badan kinang le dusmon tengi ru nak kaleng kasinong yu penpau ka jing sungsi namar ba kidan kinong thombor na ne kinong wanda dusmon ya ka kam basimet ka jong ini trai cakah ne tengi i pat ba kini kinong le dusmon ro kiwan le hakapor le sila ban ong hakapor snya steng miet steng ya namar ba ka jing wan thombor jongki kalong ba hi kamdan kano hak ba debat ka bangin ong ba kacaka ka baya keni pot keni sam namar ba ngi ka snong lang kardem hi ngi la ya jetik kat kum kanokol ka ba usia mula ai haus nem arah car kan riu hadin su ru ula ai su ka jing tho ka ba paka hadu kata-kata ba haus nem arah car arfu sauru ula ngatarai bakarai nong blai kelapan biang ya kata ka jing bom hun jongki haka nokol dan reus ula penpau ba kat kum bala ai haka asnem arah jar kan riu kala ibiang hi kat kum ka rai jong ka darbar jok hi mak hedem te ngi ru ngi nakaliang jong ka snong ni su penpau lang ka jing songsi ba kidon kibreu ki bala dusmon te sung kuman ong ba ya kino ki badan kano ka jing mot ban le kum ni lada ki sungodan hak ya kani kacaka lane kisungudan kano bat uni utrai jong kani kacaka kide banwan markmat ban penpau tenang bangin yo ban yakren henrei lada kile kumne ta mutngi nyimbang se ban ai becaka bor jong ka ai namar ka anhi kala ban le iki namar ngi ru nginot ban le kat ne namar ngi ladan hi ka sakhi ka satar ki kot kisla kiba biang kiba ngi layo na usiem ubadai hok utrai caka kalian juga terhadap dari susi sibon Nalba kini sinongan tambor penjot penpera apa kira jungi mah nomor bangi kene kecaka jungi kamdai kecaka nong keti jongan jono ringi song apa kecaka siem te usiem la aki kot kisla babiang adong sedong kula biang lut yangi tengi kita ban ikam trai halor kenong rim kaba usiem hi wa ada
pen kamti yang ni bangin long try kena kejaka te nakalian jonga tengam ngaso bangam dan hiban ong tangkawai kelong ba nang ne sekamat ada kino bakwa subha ba ni kendo but nang ne sekamat do kerpat jur ya ki to ki ba sim jaka hapok ki area jongka sinong kadem kam kejing tip dingi usodar dan ka komiti berak koi inama heban kle ai kono siduk ladan kono siladan barengi tekat kumbal pan kam ti dos teleng nila katai ke hak area jong jumi ko ma uhi udai utrai jongka hima idon pa hima khairem mu udai utrai jong hima khairem te ma uhi bla pan kam ti yang itu jaka takadaw ki ngai usir atang rem dan susi pan pek kumne tolong kami hape pada kiwai benabar kincuan tombot kami hap ya kata te wanong kulo nang ong so nomor ba nakaliang jong kiwai hi kiba usim la pangkamti yang kim hun kim suk dan nakaliang jong atangan ong kumno nomor ba hak jinso jong hi usim hi udai uba hakle do apo rikasi jintia jongi molong muntah nang ni sekmat tin persang hin ban la kumno tang molong ngim kwa da ko bosne mo ngikerpat kin la da kidon jingwit na jingwa ban wan bani kendo hok da kadai ki jongki ro makin wan ra ki dokumen jongki ban pensisa ba kadai jongki dan rai ban ong hi ban kwa kita huri hurang ngam kwa tam kerpat kino bepenjot bakin subha ban wan mi kren da basai pram marjan marpa kwa ai sung suk sung sengai pe ga bahag mian Dokol kabangi kumba pilayo untuk katu kasurok kabapanya so ya ka national highway nang tay sini kani surok langkawet ang ropoy seduk kasinong langkawet tinang ni sa station neng 100 meter kadai ka jaka ka jus em hakaba hapok ka chimpet jong basan jong garai nole tinang ni sa tispo pat takala David jong garai nong belai tingin long kata kadai ka ka mga sukwa ban kan pawe piyaw upot usam kat kum kanoko